Ngai ka jingu bat ka buram shaw blay. Namar ngimat bat ngisngo. Ye ka jingdon ka jong u hapadeng jongi. Namar kadaw ka bangingi em ka longkeng. Ban yaro bat ban mani. Ban penkraw ye ka kerteng ka jong u. Ngait skem bangilayo mahat ye ka jingkerku. Haka bangirwa yaro bat mani. Yaw nong panim unong sius pa jongi keng. U Jesu Christ. Ngilapoy pat siya kabanta bagata galong. Ya kabangingin syashkor, ya kajing hikay. Kaban penbud, ya katu kabalayo, ya kajing hikay. Hagini kitayo kibalalit no. Bat ngangit scam kihinmen baki para, baki parlok. Bangilayo mat, ya kajing kerku, kajang utray. Hapadeng jong kajing hikay. Kibarit, bat kibatlon. Kajang syakri ujong u. Bat kumbangalaong menen nagawasdang, hagini kajanmit. Kadiga benta ka bakhatdo, laniga benta ka balay, hakalor katuga topic, living out our faith in an anti-Christian world. Baga benta ka kerteng jong kajing yaselok bat kata ka bangingin yakran kalong, kabami nang ni kalong, kajing kordor jong kajing ngay, hagani kajuk, kabamanga bat mangingi im. Kumnungin im, kum kibangay, hagani ka pertay, kaba mga bat mangingilas ngautu naduk ka benta ka baningkong. Kata ka jeli baka konteks kaba mga bat mangingiim kamlong syu kum kalong hakipor jang ka minor. Kiladon ki jingkala ki babun ba kiladon shibun ki ay. Ki bakta om day tang yaga jinget kristan henry yaga jingim jongi kum kinong but ki jau Jesu. Mencem te yoru ngilayo ya ka benta ya ka bangin perkhan. Syapang kata ka jat lani ka rukom kabami hagini gisngi ka rukom im ka jong gibriu ka balakon kata ka rukom perkhan ka anti Christian culture. Ka rukom im jong gibriu ka balong persya ya ka jingat Kristan. Bangila krenru ya kata ka temay lani ya kata ka sos. Kabanang no kami omtang na kita gibriu ki bangilakot ya ki kita gibalong kita ki extremist lani kita gibriu ki balong klut ki balong shitnyam ki bale ya ki ay hadu uput ya wat ban ya penyam para beriu tang namar ke jingat pakhamtam ke jingat ka bangidon how Jesus Christ ken henry ngila ya kran kumno ba kathmay kalong hi ken nalaga jong kasam nakabalang hi nakita ki bangay Henry ka standard of living, ka rukom im ka jongki, ka baki kingay, bat kiong hagaktien ka jong oblay, ka miyaday satyaken, bat day kiniken ki baset ya ka standard, ka baki ripat ki briu kiong, baka day ban im kumni mo, habaki ni ki bangay, ya ka Bible ki peniken, ki parlok hagani ka janmit jengani ka sngi. Kidan laitali ki ay ki bangakua ya ka bangingin ya kran hagani ka janmit lingkot kat bala hagani ka por. Bangangit skembo blay unkerku bat yalam yangi. Kabaning kong ko mangalaong ka jing kordor jong ka jingay. Lani the significance of faith haga juk ka bangingi em ka jing kordor ka jing don kam. Jong ka jingay ka bangingi don how Jesus Christ. Kadikata ya ka bangin ya kran hagani ka janmit. Habangingi im hagani ka spatsnem ka ba arpuway. Kabadap shibun ki jingkala. Bat ki jinghikay ki babun. Ki balong persya. Ya kata ka standard ka ba ka Bible ka hikay yangi. Bangingin im. Kabaningkong ka day kan kata. Kay ka jingay. Kay gani ka jingay ka bangingi kren. Kay gani ka jingay ka ba uni ubriyo hagaktin ka joblay ruuong. Hagabang iyo yaga shidi ka jo Paul sige Ephesus bangingin yan kumbaga day yagata ka jingkot daga balakot yangi lani bangingin im yaga daga jingat ka bamanga bat mangi lakot yangi kumta kumbangingi day ban im ngin im kumta kay gani ka jingat lada pipait aga Merriam-Webster dictionary ko ong yaga ni ka contain bagata ka jingat ka day ka jing shanya ka bapura lani ka jing snowscam hanur lani haay hare kay kabag ngingim la ban pensisya ngan bu ya ka hagaktin pareng kumbagalong faith is the complete trust or confidence in someone
or something that there is no proof. Kadai kata ke jing syanya ke jongi ke bangi ngi syanya pura hano le hano. Lani haki ki klem da kmi lenti lani klem da wat ye ke jing penchisha. Ka Bible ru ka ye ke jing batai ha ke shiti ke jong Paul chi Hebrew ke lenang ke khatway ke khat ke baning kong. Baka jing ngau scam ye ki bangi ngi kermen. Ka jing tenju ye ki bangi ngi mioi. Ka Bible ka kranshai bagani ka gani ka jinget gadi ka ta ka jingkerman ka mamanga bat mangingi don haki ki bangingim pat yoi ki bangingim pat la ya ka ban mudur hatula da kin jane kim jan rengi don ya ka jinget bakata ka bangingi ngai kan orlong bat kan long long shu bagani ka jing batai ka jing ngau thu ka long ba ka jingai ka dei ka ta ka bangingi don ya ka jing shanya ka bapura haga ka baka khmat brio lane ka khmat do kamla ban yoi bagani ka jingai lane ka ni ka faith ka dairu kata ka bamanga bat mangi kum ki bangai ni bat scam ya ka ta ki jing hikai da ka jing ngau shem men sim lane da ka conviction ka bangi don daga jing ngau shem sim ga jongi bangi bat ye ga jing hikai ga jongi wala daga jing hikai ga bangi ngiyo kalong ye ki bangi ngimla ban yo ka bangimla ye ga ban ngau thoru and ringi don ye ga ni ga jing ngai bat ngi kermen ru bau ta u bangi ngai u balong u blai bau trai ya la ga jang ga kam ban nang ta an ban rap shu ngene kin mau habau Paul u tho shu Titus kelenong ga baar Ukren syapang kata ka kentian sound faith lani kata ka jinget ka ba janai but they can kani ka jinget ka ba shisur ka jinget ka ba janai ka jinget ka ba klem ka jing artatien ka they can ka ba ublay ukwa bat usngau ba yangi ya ka ba manga bat mangingin don haga jing im ka jongi ngi de ban don ya kata ka jing ngau scam ka ba klem arjing mot Lani kata ka jing ngau shanya ka jing ngau assurance ka bangingi don ka confidence ka bangingi don haki ki bala hikai yangi ka bamanga bat manging wat lada ngimla ban yo iya ka henrengi don ya ka jinget ka ba shisha ka jinget ka ba sngur ba nginget bau belai jongi utrai wala ngim yo ya kita ki kam ki jongu Nakan mau ya kini ke jing tho ke jauh Thomas Aquinas uangkum ni. To one who has faith, no explanation is necessary. Hauta ubadon ya ke jinget, kam don kam ke jing batai ya uken. Kin men bagi para ke jonga. Kan ni ka topik agani ke sengi. Kabami nakani living out our faith in an anti-Christian world. Ban im ye ka jing im ka jongi ha ka perthai ka badam da ka jingele ka ba persha ye ka jinget ka bangidon hau kris ka jinget ngiden kan kam ban snow thu ningkong ka ai gini ka jinget pagata ken ka de ka jing snow scam ka de ka ta ka confidence ka bangidon ka jing kermen ka bangidon hau tau blai uba mangabat mangingi syanya kata ka de ka baningkong ka bangakwa ye ngabat yengi bangi ngin sngotu kabaar balai bagani ka jinget kalong ka badon kam yang ngabat yepi balai bagani ka jinget kalong ka badon kam yang ngabat yepi haga jok ka bamanga bat mangingiem kidon lightly ki bangakwa banwan ra lingkot ngin ken mau ya ga baning kong baklam ka jinget kalong impossible kalong ka bamla banlong bangin pen snob ha yo blai without faith it is impossible to please God upol utho shige Hebrew kelenong ka bakatway ka dekat ka banriu uong ya gini ki kintien baklam ka jinget nginomla ban pen snob ha yo blai ha ka jingem ka jonga ba ka jongi ha ka jingya lantui ka jonga ba ka jongpi hasla jong ka ni ka berthai ladangim don ye gini ke jinget go ki para bat ki hinmen nginomla ban pen snob ha yo blai bat dai namar kata gatau bagan ni kalong ka badon kam bagalong ka way na kita kimat lesi ngala banong
kiba pen sngoba yo blay haga jingyat lenti haga jingim kaba mangabat mapingi haga niga spatsnem kaba arpuway klem ka jingay habang imat yega jingyat lenti habang imat yega jing'e abang imat yega jingi kendo day habang idon yega niga jingay kabang ilong complete trust in God paday ganikan kabaw blay habaw pet yangi un shem sngoba parun sngow snay ngas ngotanat igaktiin ka jang blay kabangingi yo i yigiki haga habaw Jisu udang don na ganiga bertay haga gospel Marcos kalinang kabaning kong kadekat ka saubusan pat hagi way ki bentaru abaw Jisu udon ba kitigi briu ki bapang habaw yo i yaga jinget ka jongki habaw yo i yaga jinget ka jong briu ula sngow snay yaki lani ula shem sngoba pada kata kebentang ke gospel Marcus kong bau Jisu ang ko khon ngamon ken ba men long khoi dei tang habau don ye ka jingen ka pen sngoba ken yo blay ka dau ka baning kong ba ka jinget kalong ka ba corridor kalong significance kalong importance ka jingim ka jongi dei namar ba klem ka ni ka jinget kum ubanget lani kum ukristan nginom la ban pen sngoba yo blay kabar balay baka jinget kalong kabadon kam ka jinget kalong kabadon kam namar baka day kaniken uway nakipaya ke ba mga bat manginginget yaga jing panim ngalaman bo agaktin nong way ka nikatin parang kyong faith is the foundation of our salvation upolo tho kumne ka shiti ka jong u shi Ephesus kalanang kabaar ka dekat ka bapra wong yagi nikikintin namar daga jing ai lapen yapi daga jinget ken kataru om na pihi kalong ka jing ai ka joblay om daga jing le ken ba unoru onom yo ban sngow sarong kata ka daga ktien ka joblay kabau blay wong bagat ni ka jinget kadai ka paya upaya jong ka jing pen yanga bat yapi lesi ngila ban mudur lesi ngila ban keli ya gani ka jing keli kumnu kenyin yo ya ka jing panim ladangim don ya ka jing hen Jisu ang ka gospel Yohanes kalanang kabalay ka dekat ka bakan rio bau u eiru ubanget hau onom jotsho kadon ka kriteria kabahaban fulfill dakita ki bru ki bakwa ya ka jing panim lani ki bru ki bakwa bagenom jotno agani ka bertai pagkata ka kriteria kalong bagi don kam ye ka jinget upol uju ong ye lagi jong ki para banget ka jong u wong kam tam haga shiti ka jong u yo titos bat aga shiti ka jong u yo Timothy ru wong nadu ki balarang ba ki bala samla baki kin don ye ka jinget baki kin don ye ka jinget bat kam tam baga jinget kalong kata ka basis jong kata ka jingpen ka bamaki ki yo kin men baki para ke jonga ka jing penim ka salvation ladangim don ye ka jingai kumno ken yin yo balay baga don kam ye ka jingai ha ka jingim ka bangingi ha ka spasnem ka ba arpuway namar faith is the foundation of our salvation ka jingai ka ka way na kipaya jong ka jing penim ya nga badiapi Jisu ang hagalanong kabakat saw haga gospel Yohanes ngalong mga kalinti I am the only way uklam ong I am one of the way wa ngalong mga tangkata kalinti syok pa anam dan manu ubalaban let syok pa Henry tang danga wala dangi kwa ye ka jing penim wala dangi kwa ye ka ni ka jing penim haga jing ya linti ka jongi jinget kadai ka ba don kam yang abad ya pi ha ka spasnem ka bangingi pada ka ni ka jok nang ta ka balay ka jingat kalong ka ba don kam yang abad ya pi kum ukristan ngilay keren siya pang ka context ngilay keren siya pang kata ka jeli ka balabun hakini kitayo ka balalit no bat kata ka rukom perkat lani kata ka rukom ka jong gibriyo kabakiki hagini gisngi kabalakot ya ka culture kum ke bangen nginom lah
ban yale ye ga to nginom la ban yang yale ye ge jing nginom la ban yale ye ge trials ki jing yale aga jingim ladangim don ye ga jingay ka daw ka balay baga ni ka jingay ka long ka badon kam because it is only through faith that we can overcome trials and temptation. Day tang ling baka jingay ka baskem ka bangi don how taw nong panim ujongi. Day tang hang ta ka ba mga bat mangingila ye ka ban sngoto ban yat ling ba ki jing bat ki jing yale ki jing tenjo ki mamanga bat mangi kendo haga jingyam kin men baki para laong pagadan ka jing sngoto jigi babon bakalong very difficult lani kadang ka ba ba bangin maintain ye ka faith kalong ka ba ba ya ka ba mangingin bat ye ka jinget ka jongi kamtam haga jing yale ba ki jingim kita ki hard times ki ba wan ban yale ye ka jingim ka jongi habang idu no yaki ba it ki ba thon ke jongi habang idu no yaki kam ke jam ba ho lesi kata ka crisis sa ka jingim ka banging sngotu kata ka jingim kam bet shu habang imat yaki ba kum kini ki jing bon na paning jongi sngotu bakalong very han yaka ba mangabat mangingin maintain yaka faith ka jongi but day tang ling ba ka jinget ken ka bangila ban yat ling ba kini ki hard times Ngikin mau ya ke gospel Matius kalanang bapra. Kumno bagi senran ke jauh Jisu habakilas dang ban but yu Jisu. Bagilas dang ban kiu hagadugaling jayu ki para bangen bagi parlok ke jauh nga. Long baga first incident ke baja habakila kiu halien kam shimla don kanu ke jing to la ne ke rekon. Henry yo I baga first thing ke baja ke day ke eryong. Kabala king ya kata kalian kabala tenra ya kata kalian syakadiang bat syakaman hadu upun bagi brio kita kis expert swimmer ngalaman ong kibalong kinongtong dok ha kiong ko tra yarap yang ingin sayap no kin men bagi para ke jonga hapadeng jong ki challenges ki bakom kita hapadeng jong ki hardships ki hard times ki bangingi kendo it is only through faith bangila baniyang yele ngila jia keren bah bangila jukren bah na ke bakum kini ki platform ngen le komno haba ublay usngap jar haga jingim ga jongi what do you do when God is silent in your life ngiken mau ya ga gospel u Yohanes kalanang ga bakatway kumno bagam kubor la yosngau bagam Mary ka Martha baru Lazarus kamtam udon yega jingpang haga dekat ka basau ka baong bauniu Lazarus udon yega jingpang bagata ka jingpang kamdei ka jingpang hadu uput ubanyam Reu Jisu laong baulasa sa sausngi haga ka jaka ka baudan Pinle kumno habau I kumba utrai sngap ye ke jing dwai ke jongi I kumba open slam ye ke jing jubham ye ke jing dwai ke jongi ngile kumno haga daga por kabau David wang ngalayat le maga serngiu jang ke jingyam Handai day habau don ye ke jing shanya kabas kem how tau blay ubala kot ye uba ungai but shanya wang ken Ladang ayat ru lemaga serngiu jeng ke jingyam nganam shepting ye ke basniu. Na bau ding do badu shando. Jong me ki kershan yang ha. Utawu dayu David. Oba man badu ba shanya teli hau blay. Ba dailing baga ni ka jinget baga jing shanya ke jong u. Ka ba pi mat mangangin yo ibon hagak tien ke jong u blay. Ka ba hu ye kendo ye ke dengim u ye kendo ye ke sing ki kla. Uya kendo yo Goliath, uya kendo yo Saul, unongshun, baru uya kendo yo Gibril haga jingim ke jangu. Ka bau tip, bau joblot ye kini baro. Daya ka jinget ka bau don, hau nong panim. Ngiken mau yo job, kumno bau ushanya badu nget hau blay. La shimno ye ki ai baro ki badon hasenda jengka donut ke jangu. La shimno igi kun, la shimno iga spa, kalok kala be no, kala timbat kala I no yu. Bakita ki parlok barok laingun, ngitip ha, bakini ki penrem yu, ki keno yu, bagadi ka daw jong mi. Melale kanu ka ba uta ublay uay yame ya gani ka jingja. Henry new job uang. Baru yaro uay ngo yu blay.
But wong bangatip bau nong panim jonga uem. Because I know my Redeemer lives. Kihinmen bagi para, it is only through faith. Day tang lima ka jinget aga jingem. Kabapidon hauta ubapipilasyanya. It is only through that faith. Kabapila ban overcome. Ban jom. Bigi dagi jing bat ki jing le. Kibapie kendo haga jingem. Day namar kata gadao. Baga long kabadon kam. Hadu kata-kata kani ka jinget. Baga balai baga bakat do. Kung mangalong nagabasdang balay tali kiyay hagani ka janmian halor kani ka topic the significance of faith hagani ka pertay ka jing kordor jang ka jinget. Kabaningkong ngilekran siya pang kaay kita ka jinget kabaar balay kalong kabadon kam. Baga bakat do kalong kay. Kumno mangabat mangi. Ngin im kani ka jingim hagani ka generation. Kajili ka ba mangabat mangingi im. Sautali lingkot hagani ka janmian. Kabang nangwanra, lese syapi kaban long ka jingkerku. Kabang ngaru nga persyang ya kaban le. Ngaru nga yang mare lang ya kini kelenti kabang yoi ya kini kiai. Pat ngaru nga diway na ginong yoyo bentalem. Ya kita ke jing le, ke jing syakran ben, bat kiway. Kiba kum ki kristan, kiba shisha. Ngi ya kendo, haga jing ya lenti ke jongi. Ban ba ya ke ding pna ke jong utray. Kumno ken, how can we live out our faith in this generation? Kidan sautali ki kabaningkong. Ngi don kam kabaningkong ngi don kam kihenmen baki para bangin da itu shwa yauta u bangin ngeng. Ngi don kam ban pentik na ya kata langi itu neem yauta u bamanga bat mangin ngeng. Kata kalong the most top priority haga jingim ka janga bat jongpi kum ulani ka kristan ngi don kam ban da tip ningkong ban itu yauta u blay u bamanga bat mangin ngishanya. Haga berthay bon na paneng jongi ngi syutim. Bon na paneng jongi haga ni ka juk ka banga ngayo i kumba bon na paneng jongi ngi syutip yo tau Jisu. Handray ngim itu yo pingin yo iru ya gani ka nuksa haga ktien ka joblay. Pikan ma ka gospel Matias kalanang ka bapra ka balaja ka to ka eryong ka bangile kren meneru. Kay kentien jeng ke senran ka baningkong hadin bau Jisu ulayeng baru laong ula sneng ya galer ba dia kata keduriau tolong jai ke laong ya gini ke kentien uni udai uai who is he uni udai uai kilayat batu kilayo i ki kamba Henry hang ni hagdekhan ki ong kumno wai uni wat keduriau bat kaleru ki kongo yo kapeni bakini kini kesenran hakata kapor. Ki syutip yu Jisu kan. Kempat don kajing itu kabapura kajing itu kabatikena bau dewe. Pan ngiyoi ya kajing kela hadien katu kat nipor hagajing ya lenti kajongki kabangi yoi hiru hadien pralenong kat nriu kalenong. Kalenong kabapra ke gospel Matias plus sapra hadien kata kat riu lenong yoi ke tu ke jingja. Bagada galong bau Petras uang. Habau Jisu ulekeli. Piong yang abang adewe. Petras uang ken. Memelong ukun jong ublay. Umelong utau Mesaya. Ukun jong ublay ken. Yoi ke jingkela jong ini ke senran. Hagatai ke benta ki ong uni udewe. Hendrai mentapan. Ki ong yoni. Ude ukun jong ublay. Utau bala pensle. Jang ublay. Ladap hikwa shisha bandim. Banya ka standard of living ka jongpi bagan lungkat kum the word of God. Amday kiai jongane ka berthai. Kamday ka standard jongane ka berthai ka bangi be em. Henry ka standard of living according to the Bible ka ktien ka bakut ka jang ublay ka ba hikay yangi. Ningkong ngidon kam banda penti kenaswa. Atungi itu na em. Nengi syutip. Yau Jisu. Ubangingi syania barngingay. Tadi ke meningkong. Kabar ngidon kamru ban sengotu ya kani. Bangin remember laningin ken mau. Ya kata ke calling ka jongi. Remember your calling. Ken mau lakot ya pi ban le ayu. Ken mau yang bat yangi lakot yangi bangin le ayu haga jingim. Ken mau ya kata kapor. Kabamanga bat mangi ngi ya hagalenti kabangi ngi im baga berthai bat ngi kela kabamut ngi yam ngi pat donut bangyong terang ngin im ka jing im ka dedur bat kamon ka jongmi bat ngin ba ya ga ding pna ka jongmi
pet ye ke jing ya lenti ke jong pi hadian nang ta kalong kumno kai ka bau blai ubu aga donut jong pi ye ka ba pi pin lam ha ke office trai kam ke jong pi ha ke college ke ba pi don hang no kom u bat ke kristan hato pila da pendep shisha pi da snau thu shisha ye ka da jing khot ka jong blai habang ipuli ye gini ki jing ye thu khana jing brio ka da kot ka balong the heavenly man ba ki we ki kot ki ba tho shapang ki we ki brio ki ba im ke jing im ka ba ai ti lut na ga banta ka buram ka jong trai kini ki snau thu kini ki snau thu ki da tip tikna bat kalong crystal clear kata ke jingai bat ka calling ka jongki ka jingkot ka jong ublay ki ban le ayu you Thomas Jones bat ka yeng ka sem ka jong they stay faithful ha kata ka call ka ba ublay ula khot bat le singan kali pi ye kani ka jing kali baro ka bangingi don balay pilong kristan hatong ilong kristan tang namara baki bahayeng ke jong ilong balay ilong kristan yo le se tang namar baki wei kilong ngiru ngin yalong lang reke jingli kami basa jubab hi mapi yu tau balay uba pi pingai balay pilong bat pingi bot yu jisu lani pilong kristan kabalay kumno nga bat mangingila ban im hagani ka jingai daga jingai hagani ka generation ka bamenta kabalay kalongin panan kam hong ye kita ki gifts ki bau blay u ai yangi ngin pandan kam hok u blay ula ai yangi shibon ki ai u blay ula kerku yangi lima ki sap ba ki talan ki babon lagalong nadu ki langpa ki long kemi ki rangba nadu ki samla kentai bat shenrang ki hep ki barin ngidon lagi jong ki sap bat kan ni kan kalong bangi ngin glorify you blay ban pandan buram you blay baling ba kita kisap ngin sakhi yu ban ngin im ka jing im ka bai dei dor bat ka man ka jong om ya ka bangin shutap no aga khandau laning yalong ban pen pau ya kita kisap ya jong itang haga sngi Sunday and when adu Monday hadu sngi sa jan pan ngim de pher than bat ki wei jong ka ne ka berthai ngi don kam ban pen perkerpang yela de ngi don kam ya ka bangin set aside yela de bangin ong katai ka dei ka berthai ngang dei unong bot jong jisu wala da nga im nga ya lang bat kane ka berthai and ka standard ka bang nga im kalong ken ka ba decide ya nga bat ka line ka mark point ka jonga ka dai ken ka bang nga yan da kata ka ba don ka ktien ka jau blai padi gi baro e ke bangangan le kan long ken katkom ka ktien ka jau blai baga bakhat do ki men bagi para kumno ken ngila ya ka ban im da ka jingai hagani ka berthai don kam ya gani ka wei ka banga juyai ban na ka por sya ka por baka tagalong ka spiritual discipline ka jongi ka spiritual discipline ngi don kam hagani ka jog ka bamanga bat mapi ngi im bon sien na preng jongi ngi la le ken ngi la ken sting haga bay day bat ka jing duai lagalong ha ka puli na ka tien ka jong blai bat ha ka jing duai ka banging and spend time bat ublai ile bon kam than ye ki ai jong ka ne ka berthai Herring i don kam ken men baki para kam tam hagani ka jok ka bamanga bat mangi ngi em ngi don kam ye ka bor ka jong men sim chau blai ngi don kam ye ka power jong ka jing doi ka bamanga bat mangi ngi dai ban dam ki khosio lagalong men step lagalong men mien ban shong ha ki polit ke ba jar ban wan ye ka mon ka jong blai ha ka jing em ka jong ka palant ka ne ka berthai ka bangi ngi em pet saudong jong pi kai ka ba ja pet ye ki ai ki jing ja ki baca hagane ka berthai kan mau ya gane klem ka discipline ningkong ya kata ka bakan jaman sim ka jongi ta lei ru em nginom la ban yele ya gane ka jingim kila banwan ki eryong ki erngin henry la da manga bat mangingi scam ya gane ladangi biang ya gane ka discipline ka jongi kata galong bangi puli ya ka tien ka jongoblai bangi dem ki khosi ban duai banwat ya gamon ga jawblay banyam na gamanta ga ri ga jaj ban rio banyam na gamanta ga yeng banyam na gamanta yalade dai tangkani ken kabala ya gaman penim yangi kum u bangej lani kum u kristan
Hakani ka jok ka bamenta. Pat day tang lemba jong kani ka jing duai. Ka bangingi puliru yo ka ktien ka jong play. Kan ni kan penim yala ka jong ka balang ka jongi. Namangi yo I ka jing rings dor jong ka jinget agini kisngi. Namar kala thali palat. Kasngi Sunday kalalong ka jaka ka bangingilit kai. Kasngi Sunday kalalong kata kapor ka bangilit outing. Banlit chigi jingya seng yim sngaulong. Banlit kai shiki tain sora lani banlit kai shik gofling kam lele yangi. Para bangit bihit kihin men baki para ke jonga. Bakado nga kan mau yu Daniel ken na ka jingim. Kaba uuim. Kami kata ka ordar kabami na kata ka ba krautam kabami da kata ka seal kabaladay da ka sati ka mohor ka jauh taus em. Bom day show banduay ken. Hangno light tang house em. Kay ka baude u Daniel ule. Kumba ujule laisin haga chisngi. Min step min sngi bat min mien. Ban peli ya ka jing hangyet chapang Jerusalem. Pandema ki kosi banduay ken. Hatung ilek mo kumta. Hakan ni juk kabangi kon kata ka anti-Christian world. Kabala kelalong ka culture lani kata ka rukom im jangki babon hakan ni kisngi. Ki parlong ngan penkut dagini ki kentian. U apostol Paul uang ken yakini. Pilong mapi ki sakhi ki jangu Kris. Pilong mapi ki sakhi ki jangu Kris hakan ni ka bertai. Kaba mangaban mangingi ya lingba. Ngamtip sakat nungin nang ya nang ni syakmat. Herwang iyo iya kapor bat iya kaya kabamenta. Kabang idon kam iya kaban kendet ban riyo. Kum u bat kabangay. Nakhot ya pi hagan ika janmit. Bangingin sngaw to ban perkan. Kum nungin im. Hagan ika jing im. Kum nungin im. Hagan ika jing im. Kabang mangaba mangingi im. Haga pertay. Jong ka jimbam gait Kristan. Hublay unyarap pada ublay unkerku. Yakin iki laiteli ki benta ya ke bangilayo. Nadu kisngi Sunday ki blalej no. Kaba mensyam tayo bat hakan ni. Ngamar tatien bau blay unkerku yepi. Baga ngait scam. Bakan long kabor yangi. Bat ka jingkerman. Bangin ang laban yan. Ban bun. Yau jisu ban ba ya ka ding pena. Kat bangidang sa asla jong ni kabertay. Ublay na kamta ka buram jong u. Amen. Dengan ia lejau ublay haga jing duai. Ublay bukpa ujongi ubah benengi aingu ia mekotrai. Melayalam yang ikotrai lingba kitip lingba kijur. Lingba kijing ya syam kijongi haga jing im kotrai. Ia aingu ia me babenang syaks ngobha yang i bangingin im. Ia aingu ia mekotrai bahadu kanika kelemat ka bamenta. Kajing ayai ka jame ka dap yang i. Baga jing iet ka jing isnay ka jame ko try. Kapalong yang i kumni kabangingilong. Ngiem ha ka juk ban ngiem ha ka por. Kaba e bah ko kanran. Kabangingi yo i kami kata. Ki jing hikai ki babhun ki balong persya ya ka man ka jong me. Kabaga jing im jing ki briu. Kamlong kat kum ka standard kabala hikai ka ktien ka jame ko try. Ngilan nyo penban ye kata bagalong kabamlong lani kalong kababean lani kalong kabam sngau tenan. Dui try hagani ka janmit jengani ka ski. Kum kin nong but ke jame ko try nginget hame batang hame hi bat ye kan ni kabame malahikai melong mame ka sakhi melong mame usakhi yengi bat dei mame ken ubangingin but aga jengem kabaman lagi. Bakumbau apostol Paul wang tolong pikin nong pertubut ke jonga kumbangaru jongu Kris. Kum takin ko try mangiru ngin persyang ban pertubut yame haga pertai ka bangiyo iwat haga por ka ba memedon. Ngiyo iya ka jing persya ya ka jing hikai ya ka ktien ka ba em shisha ka ba long ko kenrat ba yen uta ukhun jong ublay ubam lawan syagani ka bertai ko pa haga dur ka jong Jesus Christ kan bat ngiyo iya ka jing im ka jong ukum no ba ula em bara pedeng jing ka jing yale ki babon par hoy ko try ngitip ablay bangiru ngin mat ya gini ki juk ka jing yale Henry Jesus ba kodor melahikai ba melong yangi bangin long slur namar ba mela job ken ye kani ka bertai ni kerpat ya me ha kani ka janmit ru jangani ka sngi ka ba kraw ba ka sngi ka ba kentang
Ya Rab yangi au blay bu kpa bangin ang la ban yahat bat me. Ban iet yame. Dega donut jongi baro. Dega jing syampang jongi baro. Ba dega jing mut jongi baro ko trai. Pada hoi bai ka ktien ke jongi kai ke ktien ke jong me. Ngan ri kendong ya ka hal ke jong ke jing yem. Shanu ka bangin ngilen ngiyan. Ngin ri ya ka ngin te ya ka. Harendang bad hoi ngin wa. Haga syaukat jong ke jing yem ke jongi ablay. Banginum kalet syuk ya ka. Pakamau David uang ko kenrat bayin. Ngalari ken ye kektihin ke jong me. Haka donut jong ha. Banginum lepop ya me. Ngi duai ru ko kenrat. Pamenang yalam yengi haka ni isngi baro ke banangwan. Pangi syanya ru tang hami ko trai. Shim ye keburam shalade bangangit scam. Men kerku ya ki ai baro ya ke bangingi la pendap haka ni ke janmiet. Bad hoat ru ya gitu ke jing hikai ke bangila yo ban hikai. Nadu ke sngi ke baningkong. Bad hadu ke ni ke janmiet ke bamenta. Ngangait kan long kabor. Ka jing kermen. Bad ka jing aimen siem ka jing kentu. Iki khun ke jong me ko trai. Sngawa blay ya ke ni ke jing duai. Naba ye kini baro ngi duai ngi panda ka jing ngay. Haka kerteng ka bat yang tam. Ka jong trai ban unong pandiem unong siu spa uba i jong yu Jesus Christ. Bad haka ba wai no jong ka ni ka por. Ka jing ai. Kabadap biang kabadap karhai ka jama try unong panim unong siu spa uba i jong yu Jesus Christ. Ka jing i ka jama beli kupan abam cukut syabam cukun. Lamba ka jing slok kabat hiang kabapan syat por. Ka ba jing tengen jing kermen ka jama belai uman siem bakhoi. Kini kilai hawi belai uba im. Kena long kerpang lam. Bala ka jang ka balang ki khun ki jong meru. Ki badan hang ne bada keleng mentala syai. Syaduki arta ki bam cukut ru. Amen.